Tiagani kano pai sngi kom ke jeseng samla balang Presbyterian Sanmer i priang sngo bahai pi baro syakane ke online service hakba ngin rakhe ya kai tayo ko bakerpang jong ki samla bar kumjur ke sngi ublai ke bakerpang jong ki samla mai khot ka youth week bat ke youth Sunday ya bala penbet daga KJP assembly ho shisha New senam, long senam uba kum ki balang, bat kum ke jeseng samlahi, nyimla ban yo ban pendep, ya ki program kum bajulong manu senam, namar kenika klam, kebelayat saurong kaleng kenika pertai, bat kum juruk balpoi syaduk kini ki lum kasih ke bait ki jongi, tehenrai, wal bangi yo ban pendep kum tai ki program, kum bajulong, henrai kalong pat senam. Bakerpang habangin rakhe ya kini ka tayo bat kesngiu belai bakerpang jong ki samla tangki dekhot ki para samla jong ka balang hi bat ki dekhot jong ka balang henrei news ne long bakerpang namar ba ngin yo ban rakhe lang bat ki wei pat ki bak pet ya kini ka service online service how news nem bangin pendap ya kini ka youth week bat kini ka youth Sunday te sai sin pan i priang sobha ya phi baro bato blai unda kerku yangi ki be yo ban pet bat ki basngap baru kumju ki be shimenta hagni ka jingrakhe ya gni ka youth week bat ka youth Sunday arajar arpho ka theme jong ka youth Sunday mentau snam kalong ha ka perthai henrai jong ka perthai ya ka bala pensyong nongrim kat kum ke gospel jong Yohanes kalenong ke bakhat nyo kat khot ke bakhat sao tingin sedang ya ke jing syakri jong yo blai hani opor dang mia sok lang inyar wair ke jingrai ke arspa life Hyundai ke jingrai ke arspa life Hyundai ali pi khonu blai da jingmen tungin rai pada hadin bladap ban rai ni jrai ngin yo ban snow ya bapuli na kaktin ke jong blai bat kumjur banyak lami jing duai dai Mr. I Kongan alipi kun uplay da jing man tongin wai ban pen sawa jing in ublay ban pen sawa jing in ublay sao don ka can u try sao don ka can u try genang yan sha seyon iten na jong u try ngenang ya cha te sha se yon cha nong ba ko jong u try piki kun u sim neng to ken tiu nam klem wai ben na kerteng u try keleng ben na kerteng u try keleng ba ben real tip you try ba ben real tip you try ngenang yan sha seyon iten na jong u try ngenang ya cha te sha se yon cha nong ba ko jong u try u lom se yon badam da pu ram jong u try ngen ya halen tik siar nela ngen ya halen tik siar nela ban poi ri neng
cha Seyon iten na jong u try ngin na ya cha te sha Seyon cha nong ba ko jong u try jing wai tian on yai sa kat ba sha prang nang yan ngin nang ya cha Kari utrai ngenang ya cha kari utrai riba tiang bom jublat riba tiang bom jublat ngenang ya cha Seyon iten na jong u try ngenang ya cha te sha Seyon cha nong ba ku jong u try. Shawan pa shu blay jing dwai in sha skor artali bentana ktien jong blay gawala ban shem naga gospel ko jong Yohanes kal nong ba khanyo kat khat ba khat saw haduk ba arpway bat kum juru naka shithi skinong Hebrew kal nong ba khat ar kat khat ba ar ki kentien ki bong kum ne ya kata tien jong me ngang al IT ki kata ka perthai te kala shoni ki na ba kim long naka jong ka perthai kum ba ngam long naka jong ka perthai ngam duai ba men shimno iki na kata ka perthai hanrai ba men sumar iki nau boman kim long na ka jong ka perthai kumbanga ngam long na ka jong perthai tupen kentang iki da ka jing shisha ka ktien jong me kalong ka jing shisha kumba mela pha yang as ka perthai kum tangaru ngala pha iki ka perthai te nam ta jong ki nga pen kentang la de bakiru kini long ka blayo pen kentang khoj daga jing shisha lemni ngam kerpat tang nam ta kini hi hanrai na ka banta kitaru ki banget hanga dak tien jongki babaro kini long shitli kum mami kuk pa hanga ngaru hami bakiru kini long shitli hangi bagata ka perthai kan yo nget balapha mami nga daga bakmi shu jisu unong penlong bo unong penjanai ke jinget jongi uban amar kata ka jingkemen ya ka blabu khmat jong u ula sha ka ding phna uda iben ni ka jingle ran bola shong ka ti ka mon ka khat u blai te din lo sha skor ya ktien ka jong blai in phai shu blai ka jing dwai blai buk pa jingi ba hamneng ni ai ngu ime trai namar ke jingker khu ba bhatam trai ka me the se ka jing em ka jongi ni ai ngo ime blai namar ke jing don kat ke jing elam ke jong me kwa mem shimla e no yangi hamala ka sin jam jo ke jing em ke jongi ni ai ngo trai kan rat namar me play lat yangi kum ke jiseng samla trai bang yo ban pelong ini ke jing shakri lang ba ka online service ho ngi dwai me trai kan rat ba men kur khu ya baro ki bentag man pendap ke ni ka por ki long ke jing kur khu yang ilang baro try kan rat oh jablay walang im yo banis nok ti lang try kumang jiyo hagis nam bagi por baro ke blay no rengi ai ngu try ngi yo kan ikalat pan ngi ngej scam try kan rat pa mi try kan rat men don kat men kur khu yang i ablay try kan rat ni ai ngu ru mi ablay lang ba kani ka tayo bakarpang ka youth week but youth Sunday bat kum juru kini ke sngi ka kerpang et try kan rat ke youth Sunday ha ka ba try nyo ban kan mau ban le kemen try kan rat kum ki khon samla ni ai ngu ime blai namar ke jing don kat ke jong me ya ke jing seng samla ki ba po ka KJP assembly
try kan rat mela kerku ya ka wei pa ke jing seng samla mela kerku ke kam try kan rat me pen shat bor ki khun samla hapdeng ki jing tlot ki babon try ban gi long kum ni ka mai long dei namar ke jing pen shat bor ka jong me ho try ni dwai ni kerpat ru me ya ka por barok ki bang idang dei ban ya kelenti hoi kelenti ke bang impat jia kelenti ke ba try kan rat kerku ma me try tu hikai ma me yalam ma me bat pen i ma me try kan rat ya ka kam ka bang dei ban tray bat ai ngi try ka man sim ka ba shit ham ban tray ka kam ka jong me try hoi nang kerku ngi kum ki khon samla shishang im ha ki sngi ba ki por ki ba try som ba me ding jong ba man ki jing pen shoi ki dan rangkat bat ngi hamala ka sien jam ka jong i try ni ai ngu pat me ablay wala don gi por sai kan rat bangi dap da jing do jing kermen ngi dap da jing so si en rai mem sha ngi bangin sa ang ta trai me ai boring ngi trai kan rat bangi laban beteng ngi jing ya lanti da jing trang trai kan rat ban yai penan buram ya kerteng jong me hamala ka sen jam jong jing em ka jong i oh trai kan rat ni dwai ru trai na ka benta kini ka por trai kan rat ka ba ngi kendu ngi syam blay hoi kiri ke pertai baro try ke kendo ke jing leng ba ke ni ke jing pang try kan rat hoi ablay nge pai shimi ablay namar melong blay halor ki eke baro hoi melong blay halor ki jing pang ro try hoi haba medang don hang ni sla jung ni ke pertai melapen khia try kan rat ma ki kamba ke jong me da kalong mon ke jong me try kan rat to kur khu ablay kan rat but ke ni ke jing pang try kan rat kanum yo lat chu trai pakum ki khon ki jong me trai ngin yai teng ya ki kam ki jam ki jongi ha ka jing lai loi bat kham tam trai ngin yo ban shakri lai loi ya ka kerteng ka jong me ha trai kan rat ngi dwai ablay ba men ker khu ker pang trai kan rat na ka benta ki shakri ki jong me ki ba don trai kan rat ka benta ha ka ban te lakam ya ka ni ki jing pang na du kinong yalam jong jela ke jongi kinong yalam ka ri ke jongi bat kinong yalam ha ka perthai hi baro ko wei try kan rat nang ai me ya ki try ka bor met ka besat baklan hoi nang ker khu nang ai ke jing start try kan rat ke jing shampang hoi kan mau ker pang ru na ka benta ki ba dan ha ki hospital try kan rat ki ba IT try la de shaka kam ka ba malakhat ya ban pen khia try kan rat ya ka badan ka jingpang bat ka jing shitom to ai me ki ka bormet ka besat wa klan try kan rat ba ki la ban peteng ya ka jing shakri ka jongki ha ka ban ai ka jing sumar try ha ngi dwai ru na ka benta ki shakri ka jong me ki ba yo try kan rat ya ka ni ka jingpang aplay ha ki dap ka jing khuslai ba ka jing arda tien try han re ablay to ai ka jing suk blay ka jong me kan yo ban sen shar ba kan yo ba ka jing suk ka jing man bat kham tam ngi dwai try kan rat ba kan yo ka jing shat bat na ka ni ka jingpang try kan rat ha ablay ngi dwai ru try kan rat lang ba ka ni ka jing shakri ka ba kan yo ban pendap ka ni ka por ker khu ma me ka wei pa ko ka benta kan yo ban pendap try kan long kepala pensat bor man siam bakhu jong me kan long ga jingker khu yang i wei pi wei ngi dwai ker pang try kan rat na ka benta ushakri jong me pastor ban sam i khu bor tien ka jong me try hoi ablay ker khu ya i try ai ba ka ei baro ka bangin yo sngo ka ni ka por kan long ka bor nam ta jongi ki basngap ba sha skor kan long ka bor nam ta jongi shimat kan long ka bor nam ta jongi kum ki yeng ke sam try kan rat sngo blazing har karpat namar kini barong ipan hakarteng try belong nang pen em jongi Jesus Christ ru amen tehani ko por pat in poino skoi ke benta kata kalong bangyo sngo ya ka special number ya bala in ai ni ko por dai Mr. P Marmnyang lambat ki parlok ki jongi pat kat bangin ang ngap ya kani ka special number kit khot para samla polong jong ka balang par kum ju kit khot jong ka balang ngin yo ban lum ya ki jing aingo hadien ba ledap ban lum ki du ki jing aingo ngin yo sendan man doi pen kentang ki jing aingo dai Mr. E Karngor belong advisor jong ka jeseng samla hadien ledap ban lum ya kini ki jengo kerpat ya i Mr. E Karngor belong ramba balang berkumjut advisor jong jeseng samla pen sngoba ban pen kentang ya ki jengo bad hadien kata
Ni sngo komen bang dan pring jongi ya i Reverend BG Melimlong i belong pastor jongi in ay ko kubor Youth Sunday lengba kene ke janmet te hadian belada pen gentang ya ki jango in karpat ya i pastor jongi Reverend BG Melimlong in sngo ba pan ay ya ko kubor. Sukun trong u blei ha jing duai ha jing jar jar shaluk pa upai na ka benta la kisenran jing em trong ki un kershan la berthei kan shun yaki kan kentai jing ma ba trim ba shirkei bana ki ken yola ai ken yai ba la ka ding na jing shai gospel ban pena rap ken yai ne sim trong mi apo trong kim ko la berthei ben ban trong ka kem no ngable tang me la jeng em ken ai ti berthei bun sin yangi ka terwa la jeng ram ki rong phong ba sim trong mi apo trong ngip ko la berthei ben ban trong ka ngim long ngable tang hami la jeng em ngen hai ti jing pang jing shi tong nang jel snew ba shirkei jeng e sao dong ki keryangi ha ka jeng em man kasngi hen rai da jeng it ba bila sius ba mi long ka staging yada shanya ngin yai sharai bat yai duai ba ngin yai long ba jana
tungin duai. Kokpa jongi ubah neng. Yimla kemda aingu ya ke kerteng ka bakut bat ka badon bor tam ka jong me. Namar ka jing ka jing snei ka jing yalam bat ka jing don rengkat ka jong me. Haduk kini ka por bat kini ka klip mat ka bamenta. Haba kum ki khon samla. Ngiyo kini ka lat ku try. Banwan kiu ka yeng ka bakut ka bakentang ka jong me. Ban rakhe ya kini ka youth week bat ka youth Sunday jong menta usnem. Hot ku try sbit. Kani ka snem kalong ka snem ka bakerpang. Ha ka bang nyimyo kum ki banget. Banyak kiu lat lu syaka yeng ka bakut ka bakentang ka jong me. Banyak snok lang ka way ku try sbit. Ring yo ban pendon buram ya me. Leng bagani ka online service ka bakum ka jing seng samla ngilapan bet. Try sbit nginget scam bamendon ringkat bat kani ka jing syakri ka jongi. Bamenum inano ku try sbit. Bamenon ringkat ku try sbit neru basdang haduk bog wai no jongka bat kat nu ku try sbit ngidon kadau ku bakrau ku try sbit ban aingu ya me kun ku try. Namar ka jing ka jong me ka jing yalam ka jong me bat ka jing don ringkat ka jong me bat wat hap deng ku try sbit kani ka jing pang klam ka balasar hakiri ka pertai haduk kani ka rilom khasi ka ka jongi ringis ngoban aingu ya me bamendang don ringkat bat ngi ka sangti ka badan bor ka jong me kaya lam ka da ka keringi nagi kin jawas new baro bat ngi ngoban aingu ya me ling magane ka por kun ku try bakum ki khon samla bat kum ka balang hi baro ka we ngiyo banyes no lang kin ku try sbit ban ai shaka kam ka jong me ban kershan ki kam ki babon serta jong ka jing seng samla hot ken ku try sbit habang ye persyang ban habang ye nujor ban ki jing kerku ki jong me ku try sbit ngin numla ban nyo ye ki jing kerku ki jong me ha ki jing em ki jong e reiling ba ken ka por ken ku try ngiyo ban ai shaka kam ka jong me wala kini ki jing ai jong ye ki long ki beret to kerku to pen kentang ye ki bahkan no ka benta bak ka jing seng samla kan pendon kam kan long naga benta ka buram ka jong me manakar khu igi baro ki bala yo ka lat ban ai shaka kam ka jong me ban manakar khuru ya baro ki ba yo ban pet ya ka program jongi kum ka jing seng samla hot ngilong sha tang ki samla kan ko try ngilong sha tang ki samla ki batlot ki bom don bor naladihi nrai try to be ngi persyang ban kentiu ka buram ka jong me mar kata mendon ringkat bat ngi limba jong ni ka por ka jing syakri ka jongi karpang mendon ringkat balau jong syakri jong me pastor badon ka benta ka bakrau ban ai ka jing slok hap deng jongi hagan ka janmit ka bamta to don ringkat bat i to kershan bor ye i penkup hai de ka bor ka jong mensim ujong me kenang ba ke baro ki bangin yo sngoling ba ka por ken long shagi jing bam nang ta mensim ki jong kin ko try bit bat sai sin pat mendon kat ko try bit la ka jong jing sang samla bat ki jing sang samla baro ki bran hapo KGP assembly bat kumjuru ya mendon ringkat bat baro ki be yo ka lat ko try bit ban pet yang ni program ka jong to kerkhulang yang baro dagi jing kerkhu ki jong me sngo try kini jing doi jor pat ka jing nong pop ka kerteng ba embat bran bor ka jong try na prem jing jisu ngi doi amen Hari kapor bat kani kesengi ka menta ka balong kesengi ka bakarpang jing kum ki samla ka balong kesengi try jong ki samla ka youth Sunday ngi sengi ka ban aingo yu blay sne ban penla yangi bangin yo ya kani ka benta ya ka bangin syakri yu try lingba kini kilat jong ki science and technology ki bamenta ka bangila bandrung syaki yeng ki para bangai jungi kenang ba ki para bangai ba kirim piyeng kristan kinyo sngowi ka khubor ha ka bakum kani gasngi ka bakarpang jungi kum ki samla hongi aingo yo bleru bla penla yangi wat hapedeng ka jinglong jingman jong ka perthai ka bangi im ngi shong isa menta namar ka jingsar kani ka khlam ka belasar ya keleng ka perthai bat kumjuru ka layo jaka kani ka ri bat ka jela ka jongi barok we rekam shimlong pat kata kalat ka ban penduk yang i bangin syakriu blai pada kani ka por ba kani ka khlemat ka bamenta ngai khublai kerpang ru ya ka jingseng samla balang Presbyterian Sanmer ka bla shimi kani ka benta ya ka bangin yo ban rakhi ya kani ka sngi utrai ka bakerpang
jong iki samla nakam taun snem arajar arpo tu blenis ne bandoran kat unis ne banyalam ya kan syakri jing ni kapor bat ya ka kuboru ka bangin ya sngo hagan ka klimat ka bamanta bakan long ka bor dan kan long ta ka kubor ka bawan hiarbait na ka khet ka jing snei ka jong utrai ho ngimla ya ka ban klem da kren ne eru haga baidai bakan ka klam ka balayat menta lane ka bala sar ka perthai bat kumju uru ka balayo jakah ni ka jela ka jongi ho ngimla klem da pen pau ya kata ka jing sngongu ka jongi kum ki banget khamtam kum ka balang Presbyterian Sanmer ling ba ka jing samla ya ka ban pen pau ka jing sngongu ya kinong yalam jong ka state ka jongi nado u chief minister badon borom ya ki cabinet minister bat ki baro ki baidon benta na ka benta kumno ban la ban te lakam ya ka jing sapriang ka jong uni uknyang jingpang ho nyimla ban klem da ai ka burom sikadai nakam ta kinong tre jong ka ki baide na ka health department ki ba tre sitom mir la bat sngi kumno bakin la iya ka ban let na ka we ka jaka na ka we ka shnong na ka banta bante lakam ya uni khunyang jingpang bangi duai ba ble ni sne bandor kat ru na ka banta kinong yalam jong ka state ka jungi kinong tre ki health workers ki badon hakan ka jella ka jungi bat jabaro ki frontliners ki badon benta na ka banta ya ka bante lakam ya uni khunyang jingpang tongin ya pai shoble hak jing duai hak ba kum ka ni ka por ngin ya duai kokpa jingi bha beneng ni aingo ime ko trai lemba ka ni ka por no pai jo na ka sngi Laisni ban penla ingi ko trai bengin don kumni hagan ka benta ya ka bengin yo ban syakri me ko trai lingbag ni ki kor ki bor ki bengila ban rung syaki yeng ki para bangi ki jongi ko trai ya ka ban pen sngo ya ka khubor jong ka jing pen mai ka jome trai ha ka bakum ka ni singi ka balong ka singi ka kerpang jongi kum ki samla ka youth sunday jong ni ka snam arjar arpo ho ngimla ko trai ka ban yo ban syakri pa ba namar ka jing don jong ka ni ka khlam ringi aingo ime ko trai me apat yeng ni ka lat ya ka bangin yo ya ka ni ka benta ko trai na ka benta ya ka ban yo ban syakri me ko trai kirim pe yeng kristan jo ka balang bar ki weiru ki bala ya ka ban yo sngo ya ka ban yo ban pe ban khmi lemba ka ni ka benta ko trai kin yo ma ya ka jing khublei ke jong me o ngi duai kerpang na ka benta kinong yalam jo ka state ka jong iko trai Adu chief minister badon borom, hoi ki cabinet minister bad baro, ki frontliners ki badon bentana ka benta ban te lakam yuni kunyang jepang ko turai. Idwai men ai ki kamet ke bokoi bekhia. Menang ker kui ki ko turai men ai ki jing start ka jing shempang ko turai. Ha ka bakin nang la, iya ka ban yo iya ka taka bor, bekila ban job, bangila ban job, kum ka state hi baro ko we yuni kunyang jepang. Turai ngi IT bang ibo ti ki ke baro, hakik sang ti belai ki jome ko turai. Pangi IT bat bo tiru ia kani ka por ka bakodror jong kani ka jing syakri jing ime trai bat ling baru kani ka khubor ka bangi don yak ban pensngo ha pedeng jing ka bakum kani ka por ha ka be dei ba kani ka singi trai ka bakar pang jing kum ki samla kerana trai ngin sha skor na melong ublai hi ha kerteng jong ji singi duai amen ka thim jong ka jing samla ka jipi assembly mta usnem ka balabu kalong haka perthai Henry om jong ka perthai ya ka bala pensyong nong rim naka gospel yones kalenong ka bakhanyo ka dekhot ka bakhat sa haswa bangin poi sya ka thim jong ka youth sunday menta ka snem arjar arpho tungin ya pe khindiat shakhmat lane siki benta ki ba shakhmat jong ka lenong ka bakhanyo haka bala sot ya ka thim jo ka snem arjar arpho kania ka de ka benta jong ka jingpun kot ka jong utrai jisu ya ka bolas dang haka lenong ka bakhat lai ka gospel yonis nong bakhat lai nginyo i ya ka e ka bau jisu las dang ya ka jing hikai ya ka jing sneng ka jing krau ka jing aimen sim ka jong u ya ki senran jong u haka ba kum ka tu kopor namar ba utip basatang katu kan dia por ulade ban ino ikisenran ke jong u
hang ni asla jong kan ka perthai bat ngiyo i ya kata ka jing sya kolong ba tang ha ka lenong ka bakhat pra ngi ba yu try ba no pnim jung Jesus Christ la sya kem bat satang ka to kan ka por ngi bat lara ru ban sa nar phna ya u ha bangi pa ha ka lenong ka bakhat lai ngi i ba u try Jesus pen i ya ka jing sngorit ya lagi jong kisenran nang ta ka lenong ka bakhat saw ngi ba utrai u ai men sim ya kisenran bakinom khuslai bakinom snow sa khun sweat lani bakinom don ya kata ka jingki pisa namar utip bahaba un eno yaki kum kisenran kindon ya kata ka jingkuslai kindon ya kata ka jing snow sa khun sweat namar kilayat lakumba laisnem kilayat ringkat baru turai baru konrat jongki ba kitip ba utrai utip ru ba haba un ino ye kisenran ke jongu kandon ka jingki pisa kandon ka jingbom syongsuk ha ka jingim jo kisenran ke jongu bat ne ma kata daw lengi pai ha ka gospel yones khat saw kor khot ka bar punyong in i hang tu ba jisuang ya ka jingsuk ko jonga nga ai manga ba kum kata perthai ka ai hanrei nga ai manga phi kata kolong ka jingkren ka jongu trai pat uno penim jingi jisu ka sakal nong ka khat saw larangi pe hakal nong ka bakat san utrai jisu kren syapang ba kumno kum kisenran kindon kam ban sno tang ha utrai wala ba utrai don shu ringkat bat ki henrei bakin don ya kata ka jingede ka bajan bakin don kata ka jingisno ka bajan balau jong kunrat ujong ki namar utip bak lemma u kinom la ban le aerum naladi kata kalong ka bangi hakal nong ka bakat san laringi pe hakal nong ka bakhan riu par utrai ukren syapang ka bor ka jong min sim jong ublei ka patrei ba ka Christian wat ha pedeng ki jinge wat ha pedeng ki jing tenju ka ba ki senran ki ya kendo lingba min sim ba kho jong u un ai ya ki ka bor ba kila ya ka ban im ba kila ban ya kan ka perthai ba kila ban job ru ya kan ka perthai kumbau jisu wong hakal ka khot ka balai phulai wong haka perthai pin shem shibon ke jing jinjar henrei to long slur phi ngangala job ya kata ka perthai kata ka long ka jingkren ka jong jisu nadu ka lenong ka bakhan lai hadu ka lenong ka bakhan riu ngi ya ka jing mai phang ka jong ya ka jingkren ka jong ya ka jing aimen sim ka jong ya ka jing hikai ka jong ya ka jing krau ka jong ya la ka jong kisenran balangi phai sha ka lenong ka bakhan nyo ka dei ka benta ka bakhat du ka bau jisu uya keren uya selok batla ki jong kisenran ke jong hashwa ya ka baun syasa narpna bat hakane ka lenong ka bakhanyo kadai ka jingduai ka jong utrai bat unong penim jong Jesus Christ ukpatemen jong ka balang u David kitrawas hakas pa snem ka bakhat riu u ai kerteng ya kane ka lenong ka bakhat nyo ka gospel yones uong baka dei kata ka hai priestly prayer ka jong utrai bat unong penim jungi u Jesus Christ hoi nang ta don chu shu ki ba ong baka ne ka lenong ka dei ka jingduai ya sai ka jong utrai jisu don ru ki ba ong baka ne ka dei ka jingduai pen kentang ka jong utrai jong u Jesus Christ nagabanta kisenran bat nagamta kinong bot ke jong u habangi pe bahaya kan ka lenong ka bakhanyo ga gospel yones u Bruce Mill uong kumne uong badon la ban penbenta ya kan ka lenong haki lai teli ki benta ka benta ka baningkong kalong ka khot ka baningkong hado ka khot ka basan ka dei ka jingduai ka jong utrai jisu nagbenta yalade nang ta ka benta ka ba arpat kad khot kaban riu hadu khat kendai kadai ka bau jisu udwai naga benta laki jong kisenran ki jong u nang ta ka benta ka balai kad khot ka ba arpho hadu arpun riu kadai ka bau turai jisu udwai naga benta ki kristan baro ha ka perthai ngila ya i katu kat ne ki benta hashwa bangin poi shakan ka thim ngila yo i ya ka jing mai phang ngila i ka jing ya kren ngila i ka ta ka benta ka bau jisu ku ya kren bala ke jong kesenran
Mentatung ini pai syakane ka team ya ka baka jing samla KJP assembly kelabo. Kaban ngan pen kan mau biang sai sen kong. Bah ka perthai henry om jong ka perthai. Yones nong phanyo rekhot ka bakhat sa. Kani ka team ka baka jing samla KJP assembly kelabo mentak sem arjar po. Kalong ka wei ne ki team kiba compare ngalaban ong. Kalong ka wei ke team na ki team kiba ya pair na ki wei pa ki team kiba ngilaya kren boros kata. Bat ngala badong berkolong ka badon kam bat ka bay day por ha ka bakum kini kisngi bat kini ki por ki bamenta bat aya kani ka team jo kani ka sem arjar po kadon artli ki benta ka baning kong ka boong ha ka perthai bat ka benta ka baar kalong henry om jong ka perthai Lading ipai ya kabenta ka baning kong ka boong ha ka perthai ngis ngau thu ha boong ha ka perthai kalong kumno ha boong ha ka perthai ngis ngau thu shai ba ngi im ngi sa ngi shong ngi ya ngi yang ha ka ni ka perthai banla banong ru bangilong ka benta jong ka perthai ti ha bangi don ha ka perthai ha bangi im ngi sa na ka ni ka perthai kadai ka kamram ka jungi bangin pendap Yaki kam ke jongi ke ba malak singi ban tre ban kata ban yai ban yang ban kamai ban kaji ban puli ban dangli ban pendap yaki kam ke ba pher haka jingim ka jongi ba kumjuru ban penbit penbiang yala ka jong ka yeng ka sem kata kalong ka bangi ong ba ha ka perthai ba la dingi pai ke benta ka ba ar ka ba ong henry om jong ka perthai Habang ipai syakani ka benta ka baar ka baong om jong ka perthai. Kani ka penpau syai le ka kren syai bakani ka perthai ka bangi syong ngisa. Kalong ka perthai ka batang sipor. Kalong ka perthai ying syong basah. Bangi laban ong bang kani ka perthai kalong tang ngilong tangkum kinong yai lentin ka perthai. Ngilong tangkum ki pilgrim kani ka perthai. Balising laban syim kum kanuksa. Habang ngilek bansa haki jeng basal neki hotel ki bang ngilek bansa ngisa tang katau katu kat ni teliki sngi ngisa tang kat kapor ka bangi don kam bat on da kala dai kapor ka bangi lakut kata kapor bangin haban mino na tak na kita ki jaka bangisa la neki yeng syong basa la neki hotel ki bangisa tikataru ka dai ka jing im jungi perthai ka long kumta Bangis ngutu syai bagani ka perthai jungi kalong tangka ying syong basa onda haka bakapor kalakut yingi bangin ngin sa akani ka perthai ngin hamban ino ya kani ka perthai laringi pai syaka gospel oni sumakhat sao ka dekhot ka balai ka bau jisu ong onda ngala lekno bat ngala kre yapi ka jaka ngan wan pat bat ngan shimti yapi baha ka bangalong mga piru pila banlong kata kalong ka jing penti kena ka jongi ba kani ka perthai ka bangisyong isa kalong ka perthai ka batang sipor nani ka perthai ka bangisyong isa kamdai ka bangin penlut ka babam jukut ka jongi bang kani ka perthai kalong tang ka yeng syong basa hakoi ke singi ngin haban eno yaka laringi paidru ka siti ke jong upol sekinong Filipi kalanong ka balai ka khot ka barpho ko ong baka jinglong trais nong jongi kalong habeneng tian nama kata daw laring ipai ya kani ka benta ka baar ka boong henry om jong ka perthai ka kren syai bakata ka benta ka jongi kalong ka jinglong traisnong jongi kamde ne perthai henry kalong habeneng nang ta susu laring ipai ka siti ki hebrew kalanong ka bakhat lai ka khot ka bakhat sao hangtung ini susu ka boong namar hangni ngim don ka nong ba ka bayene henry ngiwat ya kata ka ban sawan ngisyong hakan ka perthai ngidon hakan ka perthai anreng yele ban yo ya kata kanong ba kabayne kabansawan laring Petro ka siti ka bening kong Paul sa kinong Thessaloni kalanong basa ka khot ka khanyo kaktinu blay ka ong susu anda kumta mangi ki brang im ya ki bala pensa on rongno yangi lembat ki hakil o ya ka ban yeshem yo try hakasun beneng te kumta ngin yai long junom bat utrai kata kalong ka penpau syai bangim dai jong kani ka perthai
Ban ngimdai ka benta lani ngimdai kita ki ban penlut ya ka jingim ka babom jukut ka jungi hakane ka perthai nang ta shushu ladengi pet ya ka kitab jing penpau ka lenong ka baar phuai ka dekhot ka baningkong bat ka baar ka ongkum ni ban ngala yo i ka beneng bat thamai bat ka khndo ka bat thamai namar kata ka beneng baningkong bat kata ka khndo baningkong ki la leino bat kaduriau kam don shu ban ngalai ke nong bha ka ba khoj ka Jerusalem ka batmai bakawan hiar na beneng na ublai na beneng ya ka bla khre kum ka nong le kurim ya ka bla peni bha khnang yau tanga jongka ti habangi phai signik benta jong na ka tin jublai ka pen pau shai bangim long jong ka perthai ngim long jong ka perthai ti namar tak dau habangi i ya ka thim ka jing samla ki pi samdi ka labo kong ha ka perthai hnrei om jong ka perthai ka bamut bangi don ka perthai tang sipor ha ka wike sngi ngen haban eno ya ka perthai tingila sngo thu shai bawat langi don ha ka perthai hnrei ngim long jong ka perthai ten rei habangi don ka perthai pat ngidon kam ya ka ban pendap ya ka kamram kum ki khun ki jong ublai habau blei ubu yang i hakane ka perthai om dei bu shubu yang i kalabyang habangi don hakane ka perthai om tang bangila don bangila im bangin penbit penbyang yala dia kalabyang handrei ka bau blei ubu yang i perthai udon ka jingtmu bat udon kata ka jingkermen ka jingtmu ka jong blei ka bau bu yang i kalong bangin syakri bat ngin mane yau ho ngi dei ban pendap iki kam jongi kumbul ong syakman ban penbit penbyang ya ka jingim jungi shimet lene ban penbit penbyang ya ka yeng ka sem ban penbit penbyang ya ka jingim bekan jado handrei ngim de ban klet ya ka jingtmu ka jongoblai ka bas ngausi kalong bangi kum ki briu namar ka jinglong briu ka don ka jing bambet bambyang ka jinglong briu ngidon la ka jong jing duna ngidon la ka jong jing telat bat teng haka jaka bangin mani yo blai bangin syakri yo blai ngi mane penban ye ki blai thau jong ne ka perthai ki balong ka spa ki balong ka burom ka sarong ka hangamai ka jingla ban ki kenthai ki khinna ka jing khwan men toi shimet bat kumta ter kata ka dei ka jing mani blai thau ka jungi hakini sini ki por ki bamenta kamlong ka babakla ban wat spa ban penbit ban penbiang la die kalong ka badai tenrei hapdeng jong kita ki ke baro yo ngi klet no yo blai yo ngi penlong blai ya kita kiai ke jong kene ke perthai abau blai ubu yang ngi kene ke perthai udon ka jing thmu om tang ban syakri ru yo lani om tang ban mani yo uru hanrei ublai ubu yang ngi kene ke perthai kalong bangin sakhi yo turai bat ban long ki jing shai ke jong uturai lani ngi pai ban long sakhi jong uturai lani ngi pai ka chithi ka baar ka jong Paul sekinong Korin kalenong ka baar ka dekhat ka bakhatsan laringi pe hang tu ka bau Jisu ong ka bau Paul ong ka chithi sekinong Korin ong kumni kalenong baar sekinong Korin kalenong ka baar ka dekhat bakhatsan ong kumni nabangi long ka jingu bi ukres ya oblei ha kita ki bela penem bad ha kita ki bada jotno nang ta syusyuru ong ha ka ju ka chithi ka baar Paul sekinong Korin laringi pet bahai kene ke benta kalenong kabasan ka dekhot ka baar pho uang namar kata ngilong kinong ketin siem na ka benta ukres kata kalong ka benta ka bangi nginlong kisakhi ki jong utrai ublei ubo yangi hangni ka perthai kalong ubo yangi bangin sakhi yo utrai shushu ka stipo sikinong Philippi kalenong baningkong dekhot bar punyawong tang ba kurkom em jong phi kanya de dur bat ka gospel ka jong utrai kata kibenta kilong kumnu bangin sakhi yo turak khot yangi habau blei bo yangi kalong ba ngin sakhi yo turai shushu ruang om tang ban sakhi utran re bangin longru kijing shai ke jong utrai ladingi pet haga gospel jong Matthias kelenong ka basan ka dekhot ka phat sa utrai Jisu wong pipilong ka jing shai jong ka perthai Yones kelenong ka papra ka khot ka phat ar shu la pen shai shu ngi bau Jisuang nga ubalong ka jing shai utaw bawan ban but na dien jonga unum ya delele ruem hakabadum
Bat kata ka pen kan mau yang ikum ki khun ke jong oblay. Haba oblay ubo yang ni perthai ka long. Bangin long ki jing shai ke jong utrai. Bangin pen shai ya ka jing shai ke jong utrai syaki wei pat lani syaka perthai barok ka wei. Ladang ipai ka Shiti ke jong Paul syaki nong Kolosai. Kalenong kabalai kadekot kabakat ar ter hang tungin yo i. Kaba kumnu kum ki khun ke jong blai bangin long ke jing shai ke jong utrai hang ni asla jong ke ni ka perthai. Shiti Paul syaki nong Kolosai kalenong kabalai kadekot kabakat ar ter kong kum ni. Namar kata kum ki belajit ki ba khuj bat ba iya jong oblay tu pinya kup ya ka donut ka jing sngorit ka jing sngo senai ka jing subun ka jing sngorit ka jing jamnut ka jing yasha slam da ka ba yasha parlok bat da ka ba ma parlok lada unu don ka jing mundo yano kumba utrai ulama epi kum taru to le mapi kata kalong ka benta ka ba kum ki khun ki jong oblay ngide ban long ki jing shai ki jong utrai kumrong mentah bau bleu bu yangi udon ka jing thmu ban syakri ban mani yo hoj om tang kata andre ang nuot ru bangin sakhi yo trai bat ban long ki jing shai ki jong trai habangila ban le kumta ngin la ban penlong kam ya kata ka jingkerman ka jong trai ka udon ha ka jingem ka jongi ban tre pendep ya kata ka mission ka bau trai ula ino sadin nak benta ban penlong senran ya ki ben riu baro ikin mau bau jisu hasya ba on kiu no shabneng bau nei pai shalo jong khpa o ai tu ka commission ka bakrau ka bau ang Matthias laringi pe ka gospel jong Matthias kalenong ka ba ar phinyo ka khot ngamut panong ka gospel jong Matthias kalenong ka ba arpu pra kad khot ka bakhat khindai ter hang tuong namar kata ken tu khi dalai no mapi tu da penlong senra ni ki benrio baro da pen baptis ki haka kerteng ka jong pa ba ka jong khun ba ka jong mensim ba khoi kata ka de ka mission ka jong utrai ka bola ino shadien yang abari pi ka bangide ban lech ka perthai ban penlong senran ye ki benrio baro hoi ban sakhiyo trai hai kini sini ki por ki bamenta kamlong ka basuk ban sakhiyo trai kadawa ya ka jingim ka jonga ba jong pi kadawa ya ka jinglen la de kadawa ya ki baro na ka jingim ka jonga ba jong pi kadai yang iban ya kendo ya shibun habangin sakhiyo trai ngin ya kendo ka jing sha kren ban ngin ya kendo ka jing sha nyow ban ngin ya kendo ya ka jing ki ba lai pujai ka jing so sat ki ba harukom ba der ma ta dau trai us ngau thu haka jing duai ka jing u haka gospel awareness kan nam khat nyo haka ne ka ju ka benta ka bla shim yang ne ka thim ka khot ka khat sa u jisu duai wong bakata ka perthai ka shun yaki tingis ngau thu ba habangin sakhiyo trai to tip ba ka perthai kla shun luwa shwa yangi ha shwa bangin sakhiyo trai ka perthai kala shun shwa yangi ba den mar ka daw lengi pe ka lenong ka khanyo hi gospel unis ka khat ka khat san ka bau jisu duai na ka benta jonga ba jong pi na ka peta ki senra na ka perthai borok we kalong ba men sumar yaki na ubaman namar ka jingale ka jongi kamlong ye kisim lani ki bor sensar jong ka ne ka perthai andrai ka jingale ka jongi kalong ye ki bor ka jingdum bat ya ka jingboman bakan jamin sim hakikin jabaneng lading pai ka shithi Paul skin apasas kalenong banrio ka khot ka bakhat ar ka ong kumta ti kum ki khun samna kristan bat kum ki parabangai be baro lading pai haka shithi ka jong Paul sekinong Philippi kalenong ka baningkong ka khot bar phandai hang tungin yo i kai ka Paul upen kan mau yangi habangi sakhiyo trai compare wat la ka de yangi ban mat ye ka jinge compare ngi wala ban mat ye ka jing tunjo ki baharukom rengin kan mau kai ka Paul ong shithi sekinong Philippi kalenong baningkong ka khot bar phandai wong naba hapila ayo Chris om tang ban ngej Andrei ban sya si tomru
nakabenta jong u laringi phai shu sha ka jing im ka jong apostol Paul ngi i baula de ban sha shibon ki jing tunjo aka jing im jong u baru ong haga citi sakinong Galatia lenong man reu khan bakhan nyo nadu menta manu ru wat penjen jarenga namar ngaba yaki dak ujisu belakan tha hakamet jonga kata kalong ka jingim ka jong Paul kenchu yaki eke baro namar u kitram nakabenta utrai udon ka jingkram nakabenta utrai yaki eke bolo le haka jingim ka jong u te kum ki khun samla par kum ki para bangedru ngi don ka jingkram ya utrai habdien bol lale shibon ki ai ke jim jonga jong phi la dei mangi ban sha sanar phna la dei mangi ban sha rai pendrem henrei namar ka jing sha ka jong utrai ba ka jing ai ti jong utrai la ka jong jim ngiyo mat ya ka jing pen me ka jong utrai ngiyo mat ya ka jing ma be ka jong utrai ngilong kum ni kum bangilong ka dei ka jing isnei ka jong utrai wapsol Paul usngau thu pe kitai ki ai ke ki bola sha kilong ki bomne ki balong tang shipor bat kilong kimlong ai ru banya nu jor bat kata ka bainong ka ba unsio pediang ondala leino nagani ka perthai upol la ilupai kete ke pan singat ka bala ap lupaya u bakane uang bakane ka jingsha ane ka jingim bakan jado ane ka jingim ka hakado kalong tang shipor bat uang amla banya nu jor bakata ka bainong lena ka pansingat ka bautrai un sa penpong yu hakata ka sngi on leino nakani ka perthai dei namar ta ka daw upol uang ka sithi sha kinong Filipi kelenong ka banikong ka khat ka bar phoi uang yanga ban im kalong Christ bat ban yam kalong ka jingmentoi namar apostol Paul open kan mau yangi ki samla Kristan bat ki bangai bi baro bangin sngo thu ba kani ka perthai kalong ka perthai ka batang shipor tirmar ta ka daw kum ki banget au trai badu no penim jing Kristus kalong bangin kham penlet jingmut ya ki ai ki bahaneng om ya ki ai ki ba khando ka bau Paul wang ka sti sakinong Kolosai le nong balai ka do khat ko hat ar wa do khat ka ba ar Kolosai le nong balai ka do khat ka ba ar wang tu phinya mut brai ya ki tai ki ai ki ru ki bahaneng om ya ki ai ki ba ha ka khando namar la dengi mut brai ki ai ki ba ka khndo ka ba mut batang shipor kini kin kutno henre la dengi lanang man mut brai ki ai ki bahaneng kamut kata kalong ka jingmentoi ka jongi onda habeng la leino na ne ka perthai ngin yo ya kata ka pansingat ka bau trai ula penkre na ka benta jonga ba jongphi ki banget be ki bale ya ka mon ka jongo te kum ta kum ki khun samna Kristan ba kum ki parab ngin tungin ya mut brai ki ai ki bahaneng bangila ban pendep ya kata ka jingtmu ba kata ka jingkermen ka bau blai ula bu yenga ba de phi hakani ka perthai onda ha bangila la ban pendep ya kata ka jingtmu ba ka jingkermen ka bau blai ubu yenga ba phi ni ka perthai ngindon ya kata ka jingslur ban ong kum bo ong apostol Paul haka chithi ka ba ar show Timothy kalenong ka ba saw ka khat ban nyo ba ka ba pra uong kum ni ngala ya le ya kata ka jingle ka ba ha ngala pendep ya ka jingya phet ngala ri ya la ka jingai nadu menta ya ngala bu ya kata ka pansingat jong ka hok ya ka ba utrai utau nong bishar ba hok un ai hanga haka ta ka sngi bat om tang hanga hi henre hakita baro ru ki ba iit ya kata ka jingmi pau ka jogo kata kalong ka khubor ya ka jingim ka jonga jo phikum ki khon samla onda habeng lala ban pendep ya ka mission ka jong utrai ka ba labu ya ngabai phi ne ka perthai ngindon ka jingslur kumbo ong apostol Paul ha ka sithi ka ba ar show Timothy kalong ba saw ka khat ban yo bat ka ba pra ba kata hi ka pen kan mau ngi kum ki khon samla bat kum ki para bangen baling bang kanika team jong ka jing sesamla ke pia sambi ka blabu kanika team youth Sunday menta ka sem arjar pho ka pen ken mau yangi bawat langi don ha kanika perthai handai kanika perthai ka long tang ka jaka bangin pen kre kanika perthai ka long ka jaka bangin yak sa na ka benta ban yo ya ta kan nong ba
Kini ka perthai kalong kajaka kabangin pendap ya ki kai baro ki bau blai la thmu ka jim jonga jong phi. Ba kata ka jing thmu kalong. Bangin sakhi ngin syakri ngin mani tura ngin sakhi bat ngin long ke jing sha jong tura ba ngin pendap ru ya ka mission ke bau tura la bu hang ni perthai kalong ban pelong senran ya ki ben rio baro. Bat on ha bang la let no ne ke perthai. Ngin yo ban phong ya kata ka pan singat ke bau tura la pen kre na ka menta jong apa jong phi. Tu ble se men kerkhu nam ta ka boram ke jong. Amen. Tene upor isoban ai kublay ya baro ki blay shimenta lengbani kapor hoy nadu ki ba boleh sedang ki ai ka special number bar kumjurui pastor ai ka kubor ka bakordor hapring jongi lengbani janmiet ngai scam bau blay un kerku ke baro imal pendap lengbani ka janmiet bar kumjur kerpang ka kubor youth sunday ka ba long ka jingkerku namta jongi lang ki basngau bar ki basngap ya kini ka kubor te por ngin penwai no ya kini ka jingshakri jongi yo blai dang mia so lang mien roi ka jing roi ka ban reus pa arbupra jroi ban reus pa arbupra to yalam trai babha yangi ki khon samla parhadin blada ban roi ni jroi sai sin pat kerpari pastor sngo bah ban ai ngi ya ka jingkerku penwai. Leng ba ching e ba ro tang ha me ai ngin snow lam yang hi sha bu ram chang me tra len ti ching ya chung ni dam ching sneer ba jer se try but Shami mentangi pan Cheng ma pa trim ki am Cheng dum yang i kata Lam yang i shaburam chong mitra Anda cheng trailawan in your song, but me try. Jesus chain, man in shamrocker high. Hagari, bapernai, long ma me kajing shine, lam yang ye, shaburam, chong me try. To ni wai no bar ha ba wai no jong ne ka jing shakri ka jong i me au blai ha ka ba kum ke ne ka singi ka ba karpang jing ki khun samla ni de karpa to da ai ba ka jing ai ka bra byang jong trai ba unong penim jing Jesus Christ ka jing i ba ka ba phla ka ba mayan ka jong blai ku pa ka ba ne na bom jukot shide ku bom jukot lem ka jing slok ka ba thiang ba penchai bor ba ka jin ro ka jong min sim ko jim ko trai to kini jikar khub long lai ho bele kin da long rekat bangini ka por long rekat ba ka khubor ka bamla ah pedeng jongi long rekat ba ki bangit hame ku dan hangni ba satlak jong ne perthai ki ba i ban shakri me ko tra na do men ta ba shirik bam jukor ro amen.